fi baro sa katup khubor jangi kadan Bosco Media Network kimat bakong san menta ka ski kilong hato ka klam covid khat khandai ka pentut wat bantong ka chairman ka State Commissioner for Women da ka motorbike rally ringkat ka surjing ruai halor ka phang ja ka jingpang TV la rakhi ka World TB Day hajowai Shaje u Batista Kongta na kasnong lendam rai mauja penursla sa ka semi final jang ka Indian Talent Fight Season 2 ban Shaje u formi Kongji banyo National Bravery Award na ka Jylla tumantangin ya phai ki khubor ki ba khambania kari khasi jantia kade kari tip breu tip blai kari ga bakar pang tam ha karukom khen kur khen jan kari ga baki khon ki yo eka jat kmi kari ga baki shinrang ki yang hala ki jong ki jat man kamai na ga banta ka yeng ka sam bat anda ki la poi kha ki pet bat ki besai ka yeng ki khon kari ti ga dostor khasi ka yai scam ha ka ne ka jing khen kur sha ka kmi Henry wat la ka long kari bak ki shinrang ki nyau kor bak ki buro mi ki kenthai tangdan hi ki jingdu na hang ne hang tai ka ba wan ra ka jingma ba jing shong si er ki kenthai ki khanna ha ki snam bala len niyo i ka jing ki ka kam sneu per sha ki kenthai ka ba bu ki kenthai khanna ha ka Jylla hi baro ka wei ha ka jing lungo ba jing si er na kalyang ka sarkar ka jing per sha ban tam mi ki ni ki jing le ben per sha ki kenthai ka long ka ba e lada na kalyang ki pat ba hi ki metre lang Nakalyang ka Don Bosco Media Network menta kasni layo banyak kran beri kong amperin lengdo ibadai inong mi khmat yeng dor bar thau an ibanya thu yangi khndiat halor ka jing trikam ka an ya dai ki kenthai ja kha yakini ki crimes ki jingle bi ijot ki jing ban ben ki jing nyom yaki long kme yaki kenthai yaki khanna yaki klung hakane ka state ka jongi ka Jylla ka bahe ka jongi teng ka pen kendit brewingi bangin yu I yakane ka we ka jingja ka ba ha ka jaka ka ba ki kenthai ki yo burom kat ni hakata ka ba ki khot ka matrilineal society hakaba ka kame ka yo ban shim ya ka jaj ka khong jong ki pateng ki ba hadin ring yu I pat ka jing ban ben ya ki kenthai ka long ka jingja ka badang kha tingi nakalyang jong ka assembly committee nakabenta ka jing ai bor ya ki kenthai lani ka empowerment of women ngila ya ha ka ni ka linti bangin ya wat ya ka jing kloy jong ka police department bakan shim ya ki cases ban immediately arrest lada don kam arrest ye kita ki nongle ye kini ki kam ki basneu kan ni lane ban pek ba ya kita ki cases borok ki basa pending hagi districts ki baper kan ke Jylla on pendep no kloy ngila shong ru bat ka jingyalang bat ki he pulit ha ka ba u he pulit ba ha khle tam DGP jong ka Jylla Meghalaya uladon lang hangta labon teli kum kita ki jingyalang ngila pelong bat ngilayo ya kalenti ya ka kabuksiar bangin ya kren bin pabin ya kita ki jingja ki bangiyo I saudong jongi te mentangi sa stang ka banya kendu bat ki officials jong ka East Jainti Hills ka West Jainti Hills bat ka Khasi Hills in general te ngilabu ya ka jingyalang haka ndriu turik jong ubnai April haka ni ka bnai banwan bangin ya kren ngin ya ther ya kini ki issues bangin yo no ya kata ka police department ka bala ban deter lane ban pet ba ya ki cases ki bala ja ban kemno ban set patok ne ban penjari ya ki ta ki bale ikini ki crimes ki basneu hado ni halor kanong rem bana kalyang ka sarkar kadon em ka jing persang bantung ya ka chairman jong ka State Commission for Women na kalyang ikong amperin I pensyai menta te ngila ya mut ban ya kren ya kaniru hapo ka house tamba namar bangim ya don shu ya kata kapor bat ka management jong ka assembly man hakani ka long so bias ya ka ruling bat bon sin ngi ki bana opposition ki babon ki jing kali klem yo bangin ya kren klem yo bangin ya ther ban ya khana nrengala dep rai ba haka ndriu torik bala dangi don ya kani ka jing ya lang ngin tho no ko ka city show honorable chief minister jong ka Jylla ban pen kan mau yo u ba ya ka chairman jong ka State Women Commission pat dep thung la bon banai ki bon ki long kame ki bala long very qualified ki bala dei ki advocates with great repute ki bala dei ki kenthai ki bala trei ki fields ki baper don kam ban thung klo ya kata
Kani kasngi arpusau tarik uleber kabade kasngi hakaba keleng gijaka hakaperthai ki rakhe ka World Tuberculosis Day halor kapang. The clock is ticking. Hajawairu Nakaliangka District Tuberculosis Control Society West Janta Hills lengba ka National Tuberculosis Elimination Program kila rakhe kani kasngi daga ba penlong ka motorbike rally kabala sedang na lat college kyang nong ba ter ka surok ba padyat lengba ka yo musyang chut waku kim usnyang chiliang ran yongpia Dulong bat penkut pat ha District Tuberculosis Center ha Panaliar. Hakani ka rally lapen sawarang katru ka surjing ruai bala thau kerpang halor ka phang jo kani ka jingpang TV ka balong shibenta ban pensngau thu ikipat ba ban wan shakmat haba ki don ye kidak kishin na ka benta ban yo ikila jing sumar baklem jing siu. Habaya kran baka Dr. EBV Lalu in charge District Tuberculosis Officer ka badai pet ye ki rilom jantia baro ka wei ka ong. Kumba ka phang jo kani ka sngi ka ong, the clock is ticking, kabamot ka baji ka yad bet klem sange. Kumta, kani ka sngi ka khot ka weria baro nadu ki nong trei ka kwat ka khya, hadu ki pat ba banya snok tilang na ka banta banwa di ki tu ki badan ya kani ka jingpang. Namar ba don bon ki brio ki bampat poi sya ka jaka sumar. Kumpen dep ye kedowai duna kat kam ka ong bai ha ka program yang i DM hi kita ki percentage ku e ki failure case lene ki default case mo the ong ki ka kam ga lost to follow up ti kita man gi below 5% uni the man kat kam ka target hi yang ka India bro lene ka global ka WHO bara ki patient mdi dawai ki lene ki bru ku kujut mdi dawai testa ki the mod dam no ki kam tu chiteng banai lene chi banai the kam hi gitu the khen ba ki ong ki ka lost to follow up mo Day da I nakaliang yong I naka program I magiwa kre chafil jolai thu giki gini gibru giwa ndi dawai nem te hapo arfaso kanta lene hapo chitiaw li thu giki lada bin gi wanda te di dawai biangi ne lada daman gi pelat e chibnai te mod de khen be ki kam gite gi lost to follow up te mod ye gitu gibru man da ong gi wandi dawai biang le hap test biangi te ka daw ko wan ra ye te wan ne ga jingmi ga te lost to follow up ye ko ban ra kita ki multi drug resistant te heni ha jwai le ne ha ka chnong ri jan tiang I the bon ha ki multi drug resistant ye compare wa I ha po Meghalaya I ha jan tia jan mani ki wa ar no kong to ka is ka sil ko bon do ye ki ko kujun poi saka jan tia Kanong neng block B kawai na kidong kabadon hakasnong maulai mauyong kala syai ben hakaliang kalenti kesinke nadu kilenti yai kejat hadu ki surok kali hakaba kila hab ban syia senyang tang para nong snong ban snai ku surok ban suk hakalit kawan bat kakit kaba hakabaya dei berkani ka jing e kabaki pat ba jong kate kadong kabadon kumba ar phauteli ki long yeng kia kendu nakaliang ka HYC maulai circle kabadai kawai na kiseng bhalang kabapet bat khmi e ka khia kashan karoi kapar hapo ka jilla hakasi baar kala kene re gijing yarap da kabano senyang da sanpho berni ka dobilan khrang bagate ka dong kan yo ban pendon kam kat hadu menta kate ka dong kadang yat shakmat ban snai kilenti surok ki baladap banti bat bala sedang shat ru ban snai ka kenro hasilun ter ka wa unsing ban yada na ka jingtu jang ka sha pedeng surok Haswa ban IT ye kidau bilat la penlong ka jingya lang balengkot hakabadon lang urang ba snong maulai japung ba Anthony Karkhongor ba Yubing Bor Walang ba don boklang Karlengdo President ke HYC Maulai Circle kinongkit kam ke HYC Maulai Circle nongkit kam snong bat kilong kemi Kajingla ban pen urlong ya kajing snai ka te ka surok pat ya ka kenro ka deiru na kajing sebun mense ban trei shitom jo kilong kemi jong ka te ka snong kiba ki ju em na ga balas ngi hamartan kibalaya no senyang bat kajing lut ka kot dakilak tengka hadu menta kat kum kajing ya thu urang ba dong laong ba ka te ka snong kampat sha kun thup ha ka skim MGNREGS lane ka balasis pasngi kibalaya no senyang hadu menta hi kajing lut ka ba long hadu menta kalakot kumba asyaki arlak sitang tam duna ma ya kaba kile ya senyang ban penlut ya kene kakam but hadu bengen dap te kan poi de ki pholak ye na tadaw ni ai kublai kini kinong song snong jong ni kadong nang ne ai kublai ru ya katu kan ne ngot ki rangba ki pau khamat ki boleh no senyang krem da jar katang ino ru mo bat ngi dang khmel tiru ba na baro kiliang
ki bakwa abanya no subha na benda jo kane ka kam ni pedang subha Kakam ka bagitray ro mday kumbatray bla mistri ma ndai shpo baji mesngi san baji la sange hari kakam ka bagitray kini kilong kebe kini kirang ba lengba ka jing lam lenti jong rong ba shnong sing la banong latre hado khatwe baji demit tinak leng jongi kum ka kenhon habang ngiwan jingo wan pet ngasngo ba ngi don kam ban le ai nakamta ban ya temrong mang ya ka khya ka shon ka ba kilong kebe jong kamoyong jopung nong neng bi lani kirirong ba kibla sedang ban sim ya kane kalenti sinjam kabal kumang ong nyar bar siam hakni ki parthai ka ba kum kane menta man sedang nalade ya kinu ni kam namar wat ikam ibaret ro ngikwi lenti yo emale ngikwi lenti MDC hari kade ka kam kum bahila yo sunu rumah snong kade ka kam Harangkat ke perthai barok kawai ka Jilla Meghalaya ru haka arpo sau tarik mentau benai leber 8,000 arpoi kala rakhe ka World Tuberculosis Day. La rakhe ka ni kasni ha office trekam ju menteri mapet ka tanat ka kot ka khia uba ALHEC ha sekretariat la pelat pajba ru ka kot Meghalaya State Strategic Plan to Eliminate Tuberculosis by 2025. Haba ajingkran ha ka ni kasni uba ALHEC ula ong ba Kari India baro kawai kan persang ban rat dengkong ya kejingpang tuberculosis hapo usnam 8,000 arpusan. Ula ong shushu ban rat dengkong ya kani kejingpang dan kam kejingnya trelang kirang basnong pat kiwei kinong song snong. Honorable Prime Minister of India Sri Narendra Modi in 2018 has committed to end TB by 2025. 5 years ahead of the Sustainable Developmental Goal, we are racing against time. That's why I'm saying the time is flying. With 4 years left to achieve our goal, I would like to call upon all the stakeholders, like the Rotary Club of Shillong, which have done immense contribution and services to the people, the development partners, civil society organizations, research institutions, the private sector, and many others whose work is relevant to TB eliminations, to kindly give your best effort in this patients. Haka arpo sau tarik leber 8,000 arpoi la play ka Tata Authorized Service Station TASS kaba ningkong du harilum jantia kabadon ha Pramer West Janta Hills District. Kane ka service station ka ha hapo ka jingpet jang ka MH and Sons Enterprise jang ki Arngut Shillong umarbat yakai bat ka turoy kendat ki balas sedang ya ka kam haka jingya day bat ki kali la bon sna menta. Laban pentem bahapo ke Jilla don South Ligi Tata Authorized Service Station berkani ke Jaka ke don Harut ke Surap pa NH6 ha Pramer West Janta Hills. Ya kani ke service station la sedang snana do usnam 8,000 khat khandai tang bana ka daw ka klam covid khat khandai ka jing pentre kam ya kani ke service station kala thut bat simporno. Ya ka jingya lang lungkot ha kani ke sni la penya do Aloysius Papang ha ka jingya don lang u Elkinjing ADC West Janta Hills kum ukong san ha kani ke sni ki trai jaka kinong trai kani ke service station ka to ka ni ki basha khot ngobha mat ki wei habakran ha kani ke sni nakalyang uba Elkinjing ula ong ba ka jingdon jong kani ka jaka kan pensuk ikipat ba habasni ki kali namar kim dan kamshu ban net shadu sha Shillong bar ha ka ju kapor ukmi lenti ba kani ka service station kan ai kamru ki khon samla kathan u Arjun Jalali u balong kum field services head domestic ula ong ba ka jing thumu jong kani ka jaka shna kali tata dei nakabenta ban pendap penbiang ya ki jingdon kam ki briu tang hapo arkenta da ka ba ong ruba ka rukom shnai kani ka service station kalong ka ba paka bat biang lut nadong shadong nakabenta ka jingdon kam ki pat ba shu ula benrap ru bahapo kari don khat sans pa tali ki bakum kini ki Tata Authorized Service Station baru khmi lenti ba kani ka service station kala aban aya ka jing shakri ba jana ya ki pat ba. A big round of applause for the entire team. So I appreciate the entire team, the effort which the entire family has put in, the beautiful couple have put in along with the siblings and the entire team of Guwahati which they have put in a beautiful workshop. So as Mr. Jalali has mentioned, it's just the beginning. We need to expand our wings in a Kalong ka jing sngo sarong ya ka Jilla rajong habadang mi kisni kisnam ki khon samla shan rang bat kan thei nakal leng kari khasi jantia kidang mi bon ki sap ki phong ka bakar pang ka ba uble ula ai haki
Yakani ngila ban sakhi ba uwei usamla rangba uba kerteng uba testa khongta nakasnong lendam rai mauja nakathan pen ursla ula shajit ban let yakun yaka semi final hakajinga koprwai kabalatip kumka Indian Talent Fight Season 2 kaban salong shen hakajilla Uttarakhand hanong ba Delhi Hakajing Shajie jong u shaka semi final nakalyang ka Hnyau Trap Youth Council riwar mingi kala ajing rap shipo hajar tengkaya usamla batista ban kershan bat kitbok kitruang u batista uban le jishim banta shaka ne karensan ya ko batru ba un poi shaka thong ba un yo ra ya ka nam ka buram tang ya u marwei henrei wa ka jilaru barokawei Habaya keren bat kilat pakai Khubor ubatista ulaya thuba udap daga jingkeman ka pakraw ba ula shajit shaka semi final jong ka nika jingya koprwai baru kerman ru ban poi shaka thong jong ka jingjok ula kerpa ru eki khon samla ki kmi ki kpa jong ka jilla bakin kirshan yu ban vote yu khnang ba unla ban job ya ka nika rensan ya koprwai Snuwa ngakan mau ya ko sa jong Amit Paul hapo Indian Idol mo Ko tiba kumu Amit Paul udah beriu ba dan sabha keceruai. Tendrai habede ke buat per kalung sadin boleh ba. Kaya per ya hanya po state Meghalaya jongi bersumno tangkan no kabut mau bani rujur bat kabut jong hibriu sepo kars the. Nomor sepo kars la TV kipai ba la long no kami Meghalaya jongi kalong tang sitro ta khamat jong kabut hapo India mo. Teban no beraway kani ka north east jongi ka palong ai bang ni jor bat kiri thor sete bote ka lalong ya pher bak lebak tangba halor kata ngam do jikrmen hin mar bolai asno tho ba sisin bala simti kani ka kam ngakrmen skhem ba lakno noru ada ompoi se kata ka thom jo jing job man ong poi hak mat ro ringa bo jikrmen ba Sisin balai ben simenta kala don ka ka ban berlong no kana borom ya ka sten playa jo hi berkoi Uttarakhand angti hapo nong ba Delhi dekan seng hi ka pen pau ba ya kinu ki khon samla ki bejomi ban represent nabar jong ka Shillong nabar jong ka jaka jongi ni jukit bok ki ngi khon samla lada dei hakano ka shiola nei hakano ka talan ka bamaki ki simenta ban pen pau ban kio shab jrong bat kumjur ka jing song sarong ya ka thain riwar ka jongi namar mi kwa ba ki khon samla la dai shin rang de kan thai bakin la ban mi shakhamat ban pen I ya ta ka sap ka phong ka ba maki ki don ban pen I shaka pathai ba ngi kum ka jaj ban riu shibun gi don la ka jong ka sap ka boblei ula ai kerpang na ka banta jong Kalong ka jing sarong ya ka ribat ka jat pen riu barok ka wei ban yos ngau ba dangdon ki khna riu shlur ki badon men sim ban len lade ban yarap ya ki wei wala ki bo ya la ka jing im ha ka jing ma kani ka de ka khubor bangi de ban pertu bat ai ka jing yaro wala hapdeng kani ka perthei ka babon ki briu I tang ya lade hendrei uni ukhna ubadang khat sau snam kerta nakasnong kram penur slablok ubadei ru ukhon jo ki nong ram ulale ka kam shlur da ka ba plat im ye ki para khna na ka jing ngam jelok Kawena ka jingja ka balajia hau bana jiliu jong usnem baladam uni ukhlna ula pelat ya kawai ka khna na ko umsau penban klem tengkai sa kawai pat ka kam isen ai uni ukhna ula la ban pelat imbiang sai kawai pat ka khna hau bana nai lor hau usnem ar hajar ar pho Daka jingya rap jong General Secretary ka Hill Farmer Union Central Body ula betin lenti ya uni u hybrid ban pha ka jing tho shaka Indian Council for Child Welfare ka bala ibet ya uni u khna ban yo ka National Bravery Award 2020 uni u hybrid u bakir teng u formi khongji unsaret shem ya ka award na New Delhi nakakti u menteri rang ba do jang kari u Narendra Modi ya ka award la ju sam hashwa ka Republic Day Henry nakadaw jang klam COVID khat khandai ya ka tarik bat ka sngi sempat penti kena satya Im ya tiwi kente benai Jun hadin hau benai September sautering apply ini kente ha tu hawa hadin yo I baka jingi kamla syub ni sai elade hadin ngale yarap namar ngadon lang tu kaju kawa kaju ku bengi jingi kai hadin ngale yarap ya ini hadin apply im hadin oi ligna sya Ang late na siya sa Shillong balik deng sakti deng jan Hi. Kumen baga baila lajim. Pas. Nakau saya. Kat saya tadi saya temban. Ngaji batik kena prakna. Na
kham jigai tu mah ngam jelap itu ngala thaj mah ngam jelap tu panci before ni ngala lagi Puna dami sabar langsung lele re namal bangadan prakna mah ang dan for ni kini em kilayo em bangat ngam jelap untuk kisah kencik betul nanti menjerang mau kini pati lagi ni tang pas nasi tim lemar ngadang dek para begini ngong ap yang ngam sini ap wan taruh ngam dek ong perninya kan ni dah lelai sangat jelap pansim orang Badak itu ki khubor ngila pois ka bakun tat hadu bangin daya syambyang khublei shibun